Khubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. The dark is here to rule. Hatu pikwa baki janjong pikin kuit ha penat kam da ka Oswell Soup hilaban yo na barok kidukan ka IZ Group of Institution Bangalore kadai ke college babhatam nagabanta ka jingkuli nursing but paramedical course hospital training hinyo scholarship but 6% ka kam haki hospital bahedo India but shabari na banta ka jingkuli ka jingseo ka paret but hila ban legu ban kuli da ka education loan hila ruban chukola ho number khandai nyo saw san riu pranot lani khandai pran riu license arn riwe khandai pra ka District Sports Officer jangga West Khasi Hills District ka kong bis im haga arfulai tarik ujlio arajar arfulai kala premjur yaki katto ka ni kinong hikai kibala brengem yaki khot jangga screening committee banjet yaki khna shagalumpung subroto kop halor ka jingpen slor jongki school yaki khna ban le thok dakaba shim daki khna nakawai ka school ban penrung hakawai pat ka school badda ka jingpenon kam yaki certificate thok nakaliang jangga DSO kala ong bakan sa shim khia ya ki bakum kita ki school ondala dai ka por ka kong sim kala kuntu ya ki school banang ni shakhmat lada ki wan shaka screening ki dei ban pentikna lupa ban penbiang ya ki khna nadu na school ban nom pen slori ya ki khna ban le thok khnang bandup la kan tiu ya ki kam yele kai hapo ka district jeng program jeng kalian berjamaah ka kidon ki bang kai ki bang am kwa bang jer ka tengin ki ba da berngam hi ya ki member jo ka screening pada ong yang tu ba ngan tha ya pha ba kumta tinga program jur halor jo kani ba sakawi ru ba lada kum ki nong hi kai hi ki ba pat kham tam ni ki nong hi kai ki ba ni pet ya ki ba kalong ka kam ka badon burong ka kam nong hi kai ka kam ka badon burong lada don kum kita tinga program jur ka kani kalong ka sien ka baning kong ka banginya ya ka ba nomor ba ni kwa di ba nado kani ka sedang ba ni rating kong ni ki cing thok ni ki cing syukur mo kembali lam ki babun ki dalam di sertifikat ba ki wan yalang menta mo te ka wi ko long ba ho ni lap di ki wi ki ba le thok ni dalap pin ngam kwa bangan jer ke teng hang ni kita di school ba kita di school ki tip hi ya kataru te ki don di school ki ba pha ki wi ki khna ki ba na ki wi ki school ki ban yele na ka school ki joki di pung kita ru ya lap min katok sini ke bangile screening ni lap ko mi kita ru tamba kala dei sisa ini ru bangin shim action la ni bangin le halo kita tamba ngam kwa bangan ya kanu ka bangin min shude ha ka jo ko tinga kwa banya step by step tiga ni kalong tangkas senjam ka bening kong ka ban na kalian ka office ni shim ha ka ban rat ding kong ikini ki baro kini ka jing sini ku jing le thong ban ni ru yang ha ka jing sisa ba ni dei sisa ban rat ding kong ikini yang ni kum kum badan hari ka bor ya ka bangala ban rat ding khong ya jing sliu di ngapersang hi ya kata bat kalong ru ba lada ni tip shai ba kani kadi ka bathok la ni kani ka syukur di lada ni kum ni badan ka bor lada ni le temon ya selalang la ni ya penslor lang ya kata ka jing le thong di kamut bangi ru ni la long ban ni la le lang yang tang la le lang ye kai ni la penslor ke ni kita di khot di nak kalian ka jong itu ngin kwa kai bagi le unta di bat ka jing kerpat lu hani ka por ni kinong hikai namar ka benta ka bening kong ba bangin rat ting khong ya kini ki jing sni bor khot ka dei na school la rajin ba kinong hikai ki la screen ni ki khna na do na school kinong dam shu ki bor khot